Welcome to MIT University Meghalaya, where you don't just chase dreams, you build them. Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Nagabat CCTV ngi priang sebai pi barok syakimat gimat mentaka jan mir ka sengyo shelong ka Tarik Naitung arajar arpun rio ngina sedang daki mat Khubor ki bayadai bat ka cabinet lani ka rai jong ka kenhun menteri hapok ka jingyalam jong menteri rangba Konrad ki sangma ubalaya tu baka sorkar Jylla ka perkan ya ka jing jong ki Autonomous District Council kalanang siul pa ya ka bha ka badai hok banyo kenang ban pelait na kejing hiran pisa kat bak pisa kampat poi. Menteri Rangba Ulaong baka Jaintia bat Garo Hills Autonomous District Council kiba pediangi kejing terwa jeng sorkar kila menjur ban pentrekam ya ka service rule bat ya ki kendon ki bala betha da ka sorkar. Nrai light no ka Khasi Hills Autonomous District Council ka bakentat mardor ya kejing terwa jeng sorkar Jylla. Menteri Rangba ka Jylla ula pentip baka sorkar kan sabu ia ka Unified Command hapo ka jingkmi u director lani u CEO ban penjana ia ka jingya trekam lang hapreng kitana dak ba penon kam ia ka Integrated Command and Control Center habak kedo ia ka buit trekam na Hyderabad ka ba penkloy ia ka jing ai jing syakri da ka jing yok kloy ia ki data bat la penyeso hapdeng ki drone kamera bat ka jing syakri ha ka koi ka kia Agabayday bat ka Mines and Minerals Development and Regulation Act. Menteri Rangba ka Jylla Ulaong ba unsaya keren bat ka sorkar pedeng na kabenta ban wanra ya kijing penbaik thamai ha ka MMDR Act lani ban sna da ki kendon ki bathamai kenang ban pensuk ya ki brio ki badon ya ki pardo yang ki berit ham Meghalaya bat ongru ba ka open cast mining ka bamenta kam ya hap satya bat ka jinglong jingman jong ka Jylla. Komisi bentaban penduk pendam no ya ka jingtung kam ad hoc ka berjalan ka sorkar Jylla kala menjur ban wanra ya ka jing penbaik thamai ya ka Meghalaya Public Service Commission Limitation of Functions Regulations 1972 da ka ba pendam no ya ka Regulation 3F ka ba ailat ban tungkam tungjam shipor ka jing terwa ban snaya ka surak 4 lane na railbong Tarik kalau weng ya ke jing ke ba kraw ba hadian bagi sipai kila pediang ya ke jing terwa ke sorkar ban penbek ya ka lanjong ke surak. Menteri Rangba ka Jylla Konrad ke sang mau la ongru ba shen unsa lek sedelhi ban ya kendo ya menteri ke sorkar pedeng ubakmi ya ke tenat road transport and highways nitin gadkari ban yo jeng menjur nak benta ka ni ke project. Kaganhun menteri jong sorkar Jylla kala menjur ban pentrekam ya ka Viksit Bharat Guarantee for Rozgar and Ajivika Mission Gramin ka skim ka ba shispa arpsan sengi na ka bentaban pentrekam haki shnong kitau hapo kani ke Jylla Meghalaya ka sorkar pedeng kalamang pisa 6,000 shispa klor tengka na ka skim gram ji banthe ya ki kampen roy hagani ke Jylla ka pentrekam na do ka Tarik Naitung arajar arpun rio. Menteri Rangba ka Jylla Konrad ke sang mau laong baka sorkar Jylla kan sa shimkia halor ke jingon ra ya ka jing penbek thamai ya ka Foreign Contribution Regulation Act ban ya keren bat menteri ke sorkar pedeng ubakmi ya ka tanat kampo yeng Amit Shah halor ki kendon ka ba sya ya ki bor sorkar ban shimtino ya ki nongkenti lada ki balang kristan kim penthamai ya ka FCRA. Menteri Rangba ka Jylla Konrad ke samaulah pentip baka sorkar kan sa pelong man lau benai ya ka program Achiever of the Month ban ai mensim ya ki nong shong shnong da ka jingkut jingmut ban ai ka jing itu ya ki brio ki berminat hagi kam baki trei la ka long ya ki nong rap ki nong sengkam ki nong ilakai sports ka pule dangle ki jing syakri pai ba bat ki wei
Kasorkar Jylla kala syong jingalang bat ki head officer jong ki santali ki tenat terekam kasorkar. Ki bakentuk ya ke tenat tax, excise, forest and environment, transport, bat ke mining and geology na ke bentaban perkat kumno ban bu Ahmad ya ke tong ban penmi kambun syusyu ya ke khajna hagi snem ki bansawan. Menteri Rangba ke Jylla Konrad K. Sangmau laong baka election MP Shiteng Samoy jong ka Shillong Lok Sabha constituency. Kadai ke pokong san bha bar ula kenturu ya ki paj ba nong tap vote bakin da bishar bha da ke papen kesanru bau kortong ke NPP Dr. DRL Nonglain udai ubriu bapiang bha ban keren ya ki mat ki jura jong ke Jylla Meghalaya ha parliament. Kum ke jin pen kre ya ke jingwan ke national games hakani ke Jylla Meghalaya ke ban salong hanong ba Shillong haus nem arajar arpunyo ke sorkar Jylla kala shim ya ke rai ban pen bah brio ya ke sor Shillong ya ke nong ba tura ya ke nong ba joai dak ba pendai shushu ya ke street light ya ke CCTV bat ban wenglut ya ke cable wire ki bala rem ki bom terekam shu ki ba shusno renjan ha Kylleng ke sor Shillong. Ulat ke Jylla CH Vijay Shankar ulat hau thamai biang ye ki laitali ki regional committee banya penbaik pot bat ke Jylla Assam haki henriu teli ki jaka badang don hapdeng ke jingya kaja pot kata ka Langpi ha West Khasi Hills District ka Bordwar Nongwa Mautomur Desh Domre Block 2 ki bahab ha Ribhoi District ka Block 1 Psiar Khanduli ki bahab ha West Giant Hills District. Kakasi Students Union Laban Circle hadin bakalayo opdiang ya kejing ujor na ki katto katne ginong syong snong jong ka laban pelun bat kamtam na ki kmi ki pa jong ki kena ki bapen kre ya ki excellent shiteng snem halor ka jingyat procession ha ka thain laban ha ka bayday bat ka niam Muharram kumta ka seng kala ujor sya u Deputy Commissioner ka East Khasi Hills District u Abhilash Baranwal namar ka jingpen ken kinong penyat ya ka por balabu. Southwest Khasi Hills District Congress Committee hapo ka jingalam u President u ba kan pham Kylleng do kila lek banya kendo ya ki borsen syar ka Southwest Khasi Hills District banya kren ha ka bayday bat ka special intensive revision da ka bakentu bakin da betha bahai ya ki booth level officer bagian pek perman bah ki snong ki tau ki badan hapo ka district bahkan long ka bayaj baik bat kumjuru ban pentikna bagi mender nakari Bangladesh ki bawan rung bean syapo ka district lengba ka Khubor gimdai satya ban yok penrung kerteng haka electoral roll. Ka Meghalaya State Pollution Control Board kala phat tokit hagi officer jongga board hadin ba wei u YouTuber ulapan sapriang hakaran san social media ya ke jingmi kitadam jabo na ka karkhana ethanol distillery unit ka badan hab bernihat. Kasenjuk kirang ba asnong ri muliang rengkat ka jing senran lang usardar ka hima jerngam kila ya kendo ya usembut menteri rangba ka Jylla ba Preston Tensong ban ai jing kersyan ya karai jong ka sorkar ban bu ya ka office trekam jong ka ri muliang CNRD block ha ka snong tenghor kabalong ka snong ka pedeng namar yamanta labu ya ka office trekam ba sipor ha ka snong nonglang. Ka St. Joseph Academy of Nursing, Umtro, Ribhoi District. Kalapun kupuram ya ki saupusan ngut ki samla pule ha ka graduation day. Ki bala pendep ya ka graduate ha ka general nursing but midwifery jong usnem arjar arpu hadu usnem arjar arpusan. Hagane kijing pun kuburam la sakilang dau MP ke Raja Sabah u James PK Sangma kumu kongsan rengkat kejing don lang u advisor ketenat pule putih sorkar Jylla u ba HM Shangpliang kum usembut kongsan. Ka Giant Hills Development Society rengkat kejing trailang bat ka Khubor Germany kila beteng ban pensna ya ke yeng batmai hak snong Pasi West Giant Hills District na kabenta ka kong Nida Lengdo. Ya kani yang batmai la no senyang daka Maria Zauer nagari Germany bat la pentrei daka Giant Hills Development Society ke balong ka way nagiseng Tremon Snobha Harilum Giantia.
Kajaka sakmiet jong ki shenrang ki ba up ya lagi jong ki kurim ki balik ka kunlung ha Ganesh Das Government Maternal and Child Health Hospital Shillong kelas sata ada ki bilor kiat bat ki bilor plastik sudah. Lalapru bakalong ke basma itung tang syurung hapo. Bat nalor kata kam don hiru wat ya ka umbam umdi ke babiang bat ke boarding ke bapentaba jingsyai ya ki kamera. Mentang ini pai syakimat Khubor nak lengkari. Menteri Kampo Yeng jong Jylla Karnataka uji parameshwara ula kentu ya ki hek sorkar bakin penting kena ba onom don ki nong tap vote ki badai hok ban syakan taj hakapor ba penlong ya ka special intensive revision jong ki nang tap vote kat ba ukhot ya ki nong tre jong ka kongres bakin ya telilang haswa ka election arajar arpukra ban yada ya kahok jong ginang nong tapot. Haka National Doctors Day, Menteri Rangba ka West Bengal, Suvendu Adhikari, ula keno ya kesorkar barim balayalam da ka Mamta Banerjee, bakala pensniu ya ketanat ka koit ka kia jong ka Jylla, bat ong baka sorkar jong kala sedang ya ki jing penkela, kentup ya ki jing pentrekam ya ka skim Ayushman Bharat. Uhe jong ka Maharashtra Nav Nirman Sena Raj Thakare ula ther ya ka Bharatiya Janata Party halor ki jing phet seng bat ka politics jabo da ka bamaham ba ka jing pentelot ya ki liang persya bat ka jing penslor ya ka jing ya pait seng ha ka bakut kan wan ra ya ki jing ya kun persya hapo ke sanction sanchar. UMP jong ka Chief Sena jong Udhav Balasaheb Thakare Sanjay Raut ula keno ya Sachin Ahir baula syet kela ya keseng namar ke jingkwa raha ha kesan Pyrthei hadien baula rung syaka khtem jong Eknath Shinde da ka baong ba ka jingpet seng kadai ke jingle matyong ka bala penkendit ya Udhav Thakare bat ya Aditya Thakare. General Dhiraj Seth Ulashim yakakam kum uhe sipai 31st Chief of the Army Staff ula aiburam yahaga National War Memorial ula aikublay daga jingsngo ya ukpa jong bala shongthait kum Army General but ulapan ya ka jingker khu na ka kme jong kat ba ula kular ban tei ya ka Indian Army ka ba klang haga technology ka bala penkre na ka benta ka lawe. Sachin Ahir nong yalam ka Chief Sena ula syajit klem dan bailek persya kum Deputy Chairperson jong ka Maharashtra Legislature Council hadin ba ula penyaso bat ka kenhon jong Eknath Shinde hakaba ka liang persya kala wengno ya ukertong jong ka katkum ka jinglong tenrai jong ka ying dorbar. Ka sorkar jong ka Jylla Bihar kala pen kela thmai ya karukam sanchar pulit da ka pen kenria ya khat arngut ki officer IPS bat san pulai ngut ki DSP kat baka ai ya ka kam staff officer ya ki prangut ki ASP ban pen klang ya ka kam pulit bat ka jing sanchar ha Kylleng ka Jylla. La kumno lai pongut ki breu ke laman saw ha ki artali ki jingya takho kali boper ha Jammu and Kashmir negasni kentup ya arp sangut ha ka jingya tenra ka boss ha Bodgam bat sangut ha ka jingya takho laitali ki kali ha Baramulla ong ki pulet. Mentang ini pai syakimat Khubor nak lengkiri ke Pyrthei. Kaying bisyar bahak lidu jong gari United States kala pendam no ia ke hukum jong President Donald Trump kabapun kut no ke jinglong nong syong snong ya ki balakha US da kabarai bagi khun jong ki nong wan buhai snong ki bumdon kot don sla bat ki babun ki nong bat visa basipor ki dei ki nong syong snong kat kum ka 14th Amendment. Kajing pau dang shen jong President ka United States Donald Trump halor ka pisa tengka jong ka peni ba lengba ka crypto ula kamai da ki $1 million kentup ya ka spa life real point $1 million na ka jingdi ya ki token ka penlong ya ka cryptocurrency ka way na ki lat kamai ba hetam ha ka rukom trekam jong
ka Iran kala ong bakan nam pelong ya ka jing kran penkot bat ka United States lemda ki kendon bakong san jong ka Memorandum of Understanding jing suk ka bakan tup ya ka jing weng ya ka jing penjari kendon ka jing plebiang ya ka Strait of Hormuz bat ka jing pelat ya ka jing don jing empat terekam kat bau Presiden Donald Trump pat uong baka jing ya tai biang kinsa sedang hadoha. Secretary General jongka United Nations Antonio Guterres ulap piang sobhaya ka rai jongka General Assembly ban penkelai ya ki kendon mang tingka da ka baong baka ni ka jing persyang ka ba sausnem kan kentiu ya ka jinglong jingman ha ka liang ka pisa tingka da ka ba pen pai biang no ya ka pisa ba klem penlut syakiri ki balong dekat. Presiden ka Iran Mas'ud Pezeshkian ula ai khublai menteri rang bado jong ka ri Narendra Modi bala kershan ya jing suk ha ka than ha ka por ba ya kren phone ula pen scam biang ya ka jing ang not jong ka Iran ban pen yar ya ka jing dei bat ka India bat ula khot ru ya ka jing trailang ka ba kham jeliu leng ba ka BRICS bat ki wei ki jing lang jong ki multilateral forum. Kakenhon jong ki arliang ki party ha United States kapakentup ya ki khat saungut ki nong tau ai kila kentu ya Secretary of State Marco Rubio ba penrem ya ka ethnic unity law ba thamai jong ka China da ka baong ba ka dei ka atiar ban penyaso jubor bat penshitom ben ya ki nong Tibet ki Uyghur ki Southern Mongolia bat ki wei ki jai ben riu red pai ka United Kashmir People's National Party kala kentu ya ke United Nations bahkan jurip bat toket ya ke jingkeno balapan ken ya ke hok long brio man brio ha Pakistan occupied Kashmir da ke bakam bagi sipai jong ke Pakistan kila penyap ya palat arpu sangut ki riu pai ba kila pen mensaw ya ki spangut bat kila penjari ya ke jingkang dam naduk ka lek kawan bat ki wei kilat pathai. Uwe yunong China basyong basaha Honduras ulapla ha United States baulawan rak palat saus pa 10 kilogram drug cocaine ulaburi tok ya palat arpuar million US dollar na gajing yo nong na ki drug bat ula kershan ya ki mafia CJNG jongga Mexico ban ula ban ngat ha gajing syak set patok shirta gajing im. Ki bahayeng jong nong trade chait na India Rakesh Chauhan balaklan no ha Venezuela kila dawa ban penlong ya ke jing tokit hadin ba ke jing jurip biang ha India kala lap ba baro ki dok jem doktor kila jar ngai no na ka met jong ka bala penlong ya ka Federation of Seafarers Unions of India bakan dawa ya ke jingkit kle bat ke jing tokit tu kilong kimat kublai. Welcome to MIT University Meghalaya, where you don't just chase dreams, you build them.